Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ka jinghikai mynta ka sngi ngin ïa kren shaphang ka pop jinglong samla. Ngin ïa kren shaphang ka pop jinglong samla. Te ngin ïa ïaid sha ka jingduwai, shuwa ba ngin ïa ïaid sha kane ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa leit lang ha ka jingduwai. A Blei ba ïeit jong nga, wan ban ainguh ïa me namar me long Blei babha kein ko Pa ba ïeit jong nga, wan ban ai lut ka burom sha me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Haduh mynta ngi dang ïoh ïa ka ktien kaba khuid ka jong me, baroh ka dei ka jingïeit ka jong me, baroh ka dei ka jingaiei ka jong me, baroh ka dei ka jingisynei ka jong me. Bad da shisha kein ko Pa ba ïeit jong nga, haba ngi lah ban kohnguh ban pyntreikam ïa kaei kaba me ju hikai na kawei ka por sha kawei ka por, ngi mad shibun ki jingkyrkhu, A Trai Kynrad, namar kata nga da kyrkhu noh ïa ki khun ki kti ki jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. Hapdeng ka jinglong tlot ka jong ki, A Trai Kynrad, to pynkhlaiñ ma me, A Trai Kynrad. Bad da shisha kein ko Pa ba ïeit jong nga, haba kim lah ban ïaid ka lynti kaba dei ka jong me, ïarap ma me, A Trai Kynrad, ba kin lah ban pyntreikam ïa kaei kaba me la hikai lyngba ka shakri ka jong me na kawei ka por sha kawei ka por. Bad da shisha kein ko Pa ba ïeit jong nga, kin long kiba bit, A Trai Kynrad, ban ïoh mad ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong me kein ko Pa ba ïeit jong nga. A U Blei ba ïeit jong nga, nga da kyrkhu noh ïa kane ka kynta, A Trai Kynrad, nga da kyrkhu noh ïa kane ka por, A Trai Kynrad, ba kawei pa kawei ka jinghikai kaba ngan ïoh, A Trai Kynrad, ban kren ha kane ka khyllipmat, A Trai Kynrad, ka da long ka jingkyrkhu, ka da long ka jingmyntoi ïa kine ki khun ki jong me baroh, A Trai Kynrad. Pynsleh ïa ka shakri ka jong me da ka jingpynsleh Blei ka jong me. Da ka bor ka jong nga, ngan ym lah pa ba ngan long ka jingkyrkhu ïa ki mynsiem kiba kordor, hynrei da ka bor ka jong me, A Trai Kynrad, baroh ka long kaba lah kein ko Pa ba ïeit jong nga. Namar kata, A Trai Kynrad, men kyrkhu, A Trai Kynrad, da ka jingkyrkhu Blei ka jong me. To sngew pa ka jingduwai ka shakri ka jong me. Ïoh lut ma me ka burom baroh, nga pan ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong me, Jisu ba na Nazareth. Haleluya. Amen bad amen. Te ngin ïa ïaid beit beit sha ka ktien ka jong U Blei, te ka kyrteng nga la buh ka pop jinglong samla. Te ngin ïa phai beit beit sha ka ktien ka jong U Blei kaba phi lah ban shem na u Job, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 26, aïu ka Baibl ka ong. Naba me la thoh ïa kaei kaei kaba kthang pyrshah ïa nga, bad me la pynïoh pat ha nga ïa ka jingleh bymhok ka jinglong samla jong nga. Lada ïa kren ïa ka jingshisha, lada ïa kren ïa ka jingshisha kum ki briew ha kane ka pyrthei, ngi don shibun ki pop jinglong samla. Bad kata ka pop jinglong samla kaba bun sien ngi hap ban mad ïa ka jingkthang lyngba kata ka pop kaba ngi la leh. Teng teng ngi babe kaei kaba ngi la leh, namar ngi hap ban mad shibun ka jingkthang lyngba kata ka pop kaba ngi la leh. Te lehse don eh, khyndiat eh na pdeng jong phi kiba haba phi la leh pop, phi khlem mad ïa kata ka jingkthang. Hynrei kiba bun nga tip ba kiba bun ki mad ïa kane ka jingkthang lyngba kata ka pop jinglong samla kaba ki la leh. Ki don bun bah ki briew kiba mad ïa kane ka jingkthang, ïa kata ngim lah ban lait kum ki briew, hynrei lehse don eh tang khyndiat ki bym shym la mad kumta. Te hynrei lada ïa kren pat ïa kane ka dkhot, u Job hangne u sngewthuh bakla. Namar balei u sngewthuh bakla? Namar ba wat haba u im ka jingim kaba u pynsngewbha ïa U Blei, u im te u im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Te hynrei ngi ïohi hangne ïa u Job ba u don hapdeng ka jingpang, u don hapdeng ka jingshitom, bad u Job u la pyrkhat. U Job u pyrkhat lehse ka dei ka pop jinglong samla ka jong u kaba U Blei u wan ban bishar pat ïa u ha kane ka por. Hynrei kam dei kumta. Shisien ba ngi la kylla kaba mut, kaba mut U Blei um ñiew shuh ïa kito ki pop kiba ngi la leh naduh mynno mynno. Haba ngi la kylla kaba mut, haba ngi la phai sha U Blei, haba la sait ïa ngi da ka snam ka jong u, la pynkhuid wat ïa ka pop raibi ka jong ngi. Te hynrei namar ba u Job hangne um sngewthuh shuh kaei ka daw ba la pynlong u pyrkhat ïa kito ki pop jinglong samla. Bad da shisha ki pop jinglong samla kiba ngi leh, ngi hap ban mad shibun ka jingkthang. Lehse don na pdeng jong phi, phi la mad ïa kane ka jingkthang lyngba ki pop kiba phi leh. Bad phi mad mynta hapdeng ka jingkthang. Ha kano kano ka bynta, lada ka dei ka jingpang, ka jingshitom, ki jingeh, ki jingïaleh kiba bun jait, kiba bun rukom, lehse phi mad. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, lada phi la leh ïa kata ka pop jinglong samla kaba phi mad mynta ïa ka jingkthang bad ki ummat na ka khmat ka jong phi, ym lah shuh ban pynrngat. Ngan ong ïa phi, aiti ïa lade ha khmat jong U Trai. Aiti ïa lade ha khmat jong U Trai. U Blei jong ngi u long U Blei uba map ei. U long la kloi ban map ïa ki pop ki jong phi tang kawei, phin phai khmat sha u, namar kum ki briew ngim lah lait na kane ka pop jinglong samla. Bad ngin ïa peit shuh shuh aïu ka Baibl ka ong. Ngin ïa peit Salm 25 ka dkhot kaba 7. Wat kynmaw ïa ki pop ka jinglong samla jong nga, lymne ïa ki jingryngkang jong nga. Katba kum ka jingleh isynei jong me, to kynmaw ïa nga na ka bynta ka jingbha jong me. Shisha, ha kane ka rukom phin duwai. Lehse phi la leh shibun ka pop ha ka jinglong samla ka jong phi, bad da shisha phi la mad shisha ïa kata ka jingkthang. Haba nga ong samla kam mut tang ïa kito ki briew ki bym pat shong kurim, hynrei ka pop jinglong samla ka mut ka pop jong ka jingleh pyrshah. Lehse don na pdeng jong phi phim pat shong kurim. Lehse phi dang khynnah, te hynrei phi don pat ïa ka jingmut kaba rangbah. Phim ju leh pyrshah. Te kaba mut ha kata ka rukom ka mut phi long rangbah. Te ka mut ba phi don ïa kata ka pop ka jinglong samla. Te hynrei kane kaba ong samla, kaba mut ka thew ïa ka jingleh pyrshah. Te ka pop ka jingleh pyrshah ka dei ïa kita kiba dang samla, ka jingmut ka jingpyrkhat, ki bym don ïa kata ka jingmut kaba rangbah ba kumno ngan pyrkhat tang kaei kaei kaba ngan pynsngewbha ïa U Blei, ngan pynsngewbha ïa ki kmie ki kpa. Namar kata wat sngewthuh bakla haba nga ong ka pop jinglong samla, wat nym pyrkhat tang kiba dang samla, hynrei ka kren ïa ngi kiba la heh kiba la san. Ka kren ïa ngi kiba la don khun don kti ruh. Kam kren eh tang ïa kita kiba dang samla, hynrei ka kren ïa kita ki briew kiba leh pyrshah, ka mut kane ka pop jinglong samla. Te phin duwai ha kane ka rukom. Bad haba phi la duwai ha kane ka rukom, te kumba u David u la duwai ha kane ka rukom, te phi ruh duwai ha kane ka rukom. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ynda haba phi la kylla kaba mut, ynda haba phi la kylla kaba mut, ynda haba phi la duwai kane ka jingduwai, nga ong ïa phi, wat nym kynmaw shuh ïa kito ki pop kiba phi la leh naduh mynno mynno, klet noh, bret noh shadien, namar U Blei jong ngi um ju kynmaw shuh. Dei tang u Soitan uba ïai kynmaw bad uba ïai pynkynmaw. Lehse don na pdeng jong phi, phi la leh kano kano ka pop kaba phi sngew kthang shisha, phim lah ban pyndam na khmat jong phi, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, haba phi la duwai da ka mynsiem baroh, haba phi la duwai da ka dohnud baroh, klet noh ïa kito ki pop baroh khoit. Haba phi la duwai, phi la pan map na U Trai, phi la duwai kumba duwai u David, wat kynmaw ïa ki pop ka jinglong samla jong nga, lymne ïa ki jingryngkang jong nga, katba kum ka jingleh isynei jong me. Namar kata phi la duwai ba U Blei un klet noh, te U Blei ruh u la klet. Te lada U Blei u la klet, balei pat phi ïai kynmaw na kawei ka por sha kawei ka por ïa kaei kaba phi la leh bakla ha ka jingim ka jong phi? Te nga kwah ban ong ïa phi, wat nym kynmaw shuh ïa kaei kaei kaba la leit haba phi la kloi ban kylla kaba mut. Te phin sngewthuh kata ka pop jinglong samla kam thew tang ïa ki khynnah samla, hynrei ka thew wat ïa ngi kiba la heh kiba la san, wat ïa kiba la don 90 snem ruh ka rta. Lada phi dang don ïa ka dohnud jong ka jingleh pyrshah, kata ka dei ka pop jinglong samla. Te wat ai ïa nga bad ïa phi ba ngin don ïa kane ka pop jong ka jingleh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Bad ngin ïa peit shuh shuh mynta Jeremiah ka lynnong kaba 32, ka dkhot kaba 30. Jeremiah 32, dkhot ba 30, ka ong kumno ka ktien ka jong U Blei? Ka ong, namar ki khun Israel bad ki khun Judah ki la ïaleh tang ïa kaba sniew ha khmat jong nga naduh ka jinglong khynnah jong ki. Namar ki khun Israel ki tang pan kwah ïa kaban pynbitar da ka jingleh ki kti jong ki, ong U Trai. Da shisha haba ïa phai sha kane ka pyrthei ngi ïohi ba ki briew ki la shu hun ban leh pop. Bad ki don kiba naduh dang khynnah bad haduh ba la dei ka por ban leit noh na kane ka pyrthei, hynrei ym don por ban ïaleh ïa kiei kiei kiba bha, hynrei tang ban shu leh ïa kiei kiei kiba sniew naduh dang khynnah haduh ban da rangbah, shu kwah beit tang ban leh ïa kiei kiei kiba sniew ban pynbitar ïa U Blei. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, mano mano kat kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka video, nga kwah ban ong ïa phi, klet noh ïa ki pop baroh khoit, pyndam noh ïa ki pop ki jong phi da kaba phi aiti ïa lade sha U Trai, phah ba U Trai un sait ïa ki pop ki jong phi da ka snam ka jong u, bad ngin ym leh shuh kaei kaei kaba ngin pynbitar ïa U Blei. Namar ki khun Israel ki pynbitar bha ïa U Blei, bad haba ngi phai sha kane ka pyrthei sawdong ruh ngi ïohi ba ki briew ki pynbitar palat ïa U Blei. Te don na pdeng jong phi hangne, lehse haduh mynta, wat haba phi ïai peit ïa ki jinghikai lyngba ki shakri ki jong U Blei, wat haba phi la long Khristan, hynrei lehse phi dang don ïa kata ka pop kaba phi ïai leh haduh mynta, bad haduh mynta phi dang pynbitar ïa U Blei. Te nga ong ïa phi, klet noh, namar lada phi don ïa kane ka pop kaba phim lah shuh ban pyndam, naduh dang khynnah phi ïai leh ïa kajuh ïa kajuh ïa kajuh ïa kajuh, bad haduh mynta phi dang leh ïa kata ka pop. Ngin ïa peit ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ba bunsien ngi hap ban kren ïa kane ka jingkren. Jeremiah 3:25, ngin ïa peit. Jeremiah 3:25 ka ong kumno. Ka ong kumne, to ngin ïa thiah noh ha ka jinglehrain jong ngi, bad to ai ba ka jingshah ïong kan tap ïa ngi, naba ngi la leh pop ïa U Trai U Blei jong ngi, ma ngi bad ki kpa jong ngi, naduh ba ngi dang samla haduh kane ka sngi, keiñ bad ngim shym la kohnguh ïa ka ktien U Trai U Blei jong ngi. Bun ki briew ki ong kumno, ki ong to ngin ïa thiah ha ka jinglehrain, leh kumno, ngi la leh te kata ka pop, ngi hap ban shah ïa kata ka jinglehrain. Bunsien ki hap ban kren ïa kane ka ktien namar balei, naduh dang khynnah haduh ban da la tymmen, shu leh ïa kajuh shi ïa kajuh, ym don por ban ïa pynthymmai ïa la ka jong ka jingim, ym don por ban ïa kylla kaba mut. Te namar kata, wat ai keiñ ïa nga bad ïa phi ba ngin don ïa kane ka jinglong kaba ngin ïa khlaiñ jalebi hajuh shi hajuh, ba ngin ïa khleh lang bad kane ka pyrthei hajuh shi hajuh. Ïoh bad ïa ka ktien ka jong U Trai man la ka sngi U Trai, jan man la ka sngi ruh. Phi ïoh lyngba kine ki YouTube channel ïa ka ktien ka jong U Blei. Pynban ïai leh shi ïai leh, ïai leh shi ïai leh ïa kata ka ban leh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, namar kata bunsien hap ban shah ha ka jinglehrain kiba bun jait. Lada ïa kren shaphang ka jinglehrain kaba ngi hap ban shah, ka jinglehrain kaba ki briew ki shu pynlehrain ïa ngi khlem daw, ïa kata ngam ong. Kato ka dei ka burom, te hynrei ka jinglehrain kaba phi mad shisha ka jinglehrain lyngba kata ka pop ka jong phi, kaba phi leh ïa kata ka jinglehrain, nga kwah ban ong ïa phi, lada ngi ngat kum ha kata ka dei beit na ka daw kaba ngi leh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, namar kata to ai ïa nga bad ïa phi ba ngin ym long kita kiba leh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïoh ba ngi hap ka jinglehrain ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Ki jinglehrain ki wan na ka daw balei, na ka daw ba ngi leh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ka pop jinglong samla, nga kwah ban ong ïa phi, bunsien ngim burom ïa ki tymmen. Bad ngam ong eh tang ïa ki tymmen. Hynrei la ngi dei shisha kita kiba rangbah ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi, kaba mut lada dei ïa ki tymmen ne ki khynnah ne ki samla ne kynthei ne shynrang, ka donkam ïa ngi ba ngin burom, te ngin ïa ïaid sha ka ktien ka jong U Blei. 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 23. Lynnong kaba 2, dkhot kaba 23. Aïu ka ktien ka jong U Blei ka ong? Pat u la leit kiew nangta sha Bethel. Te katba u dang leit ha lynti, la mih ki khynnah na shnong bad ki la ïakren beiñ ïa u, bad ki la ïa ong ha u, "Khie me uba syllon khlieh, khie me uba syllon khlieh." Te haba u la kyrtiang u la ïohi ïa ki, bad u la tim ha ka kyrteng U Trai, bad la mih ruh artylli ki dngiem kynthei na khlaw, bad ki la tar na ki 42 ngut ki khynnah. Hangne ngi ïohi ba ha ka pop jinglong samla bun sien ngim burom. La ka dei ki tymmen, la ka dei ïano ïano ruh, ngam da ong eh tang ïa ki tymmen. Te hynrei ngi kum ki khun Khristan ngi donkam ba ngin long kiba nang ban burom. Hangne ngi ïohi kine ki khynnah ki la ïa tim ïa u Elisha ba ka dngiem ka la wan, ki la ïa kren beiñ. Ki la ïa kren beiñ, kine ki khynnah ki la ïa kren beiñ ïa u Elisha bad kane ka dngiem ka la mih haba u la tim ha ka kyrteng U Trai ba la patar ïa ki. Hangne ngi ïohi ba lada ngi kren beiñ ïano re ïano, kaba mut ka jingtim kan wan lap kyndit ha ka jingim ka jong ngi. Namar kata nga kwah ban hikai ïa ngi lang baroh khoit ba kam dei ïa ngi ba ngin tim ïano re ïano. Kam dei ïa ngi ba ngin beiñ ïano re ïano. Nga ïohi ha ki comments haba nga peit ïa ki news, nga ïohi kiba bun bha ki ju ïa kren beiñ bha ïa u Prestone, ki ju ong ka slen khlieh kumta kumne kumtai. Bad kato ka long kaba bakla bha. Ngi kum ki khun Khristan la ngi ïohi ba ki sniew sa katno katno, ki leh sniew sa katno katno, ki bakla sa katno katno, kam dei ïa ngi ba ngin beiñ ïa ki. Lada phi nud ban kren ïa kaei kaba ki ki leh, phi lah ban kren da kano kano ka lynti ban pynsngewthuh ïa ki. Lada phi kwah ban kren pyrshah ïa ki, kren kumba U Trai jong ngi u ju kren ïa ki Pharisi. Hynrei ym ba ngin ong ka heh khmut ne, ka heh khmat ne, ka heh kpoh ne, ka slen ne. Kam ju dei ïa ngi ba ngin kren ha kata ka rukom. Phi kwah ban kren ban pynsngewthuh ïa ki, phi lah ban pynsngewthuh ïa ki. Tang ba kam dei ïa ngi ba ngin beiñ kumba kine ki khynnah ki beiñ. Kane ka dei ka pop jinglong samla kaba ki briew ki nang bha ban beiñ ïa kiwei pat, ki mat dei kiba sniew hynrei wat ju beiñ. Kynmaw bha phi, lada don mano mano ba beiñ, wat nym ïarkhie lang, wat nym ïamuja lang, hynrei sneng ïa ki. Kam long kaba dei ïa ngi ba ngin ïa beiñ ïano ïano, namar kane ruh ka wanrah ïa ka jingtim. Namar kata phi hap ban check bha ïa lade. Ïoh don na pdeng jong phi, phi ju mlien ban beiñ ïano re ïano. Kata ka dei ka pop jinglong samla. Ki briew kiba shemphang kim ju nang ban beiñ. Lada ki ïohi ki briew kiba sniew dur sa katno katno ruh, haba ki peit ki ïohi ba ki bha briew. Kim ju ïohi ba ki sniew dur. Namar kata wat ai ïa nga bad ïa phi ba ngin long kiba nang ban beiñ briew. Kine ki khynnah ki la ïa beiñ ba ka jingtim ruh ka la wan lap. Ba kane ka dei kata ka pop jinglong samla kaba kiba bun bha ki ju ïa beiñ kumne. Nga ju ïohi bha ïa kane ka pop jinglong samla, haba mano mano ki pyllait video hapoh YouTube ruh ki sdang ban beiñ, ki sdang ban ong kumno kumno, kato ruh ka dei ka pop jinglong samla. Te hynrei kam dei ïa ngi ba ngin beiñ. Lada ngi kwah ban pynsngewthuh, ngi lah ban pynsngewthuh, hynrei kam dei ïa ngi ba ngin beiñ, kam dei ïa ngi ba ngin don ïa ka mynsiem bishni, kam dei ïa ngi ba ngin don kano kano kata ka pop jinglong samla kaba lah ban wanrah ïa ka jingtim ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Te ngin peit shuh shuh mynta Job ka lynnong kaba 30 ka dkhot kaba nyngkong. 30 dkhot ba nyngkong. Ka ong kumno, hynrei mynta kita kiba kham poh ka rta ïa nga ki la rkhie beiñ ïa nga, kiba ki kpa jong ki nga la ñiew beiñ ban buh ryngkat bad ki ksew ki langbrot jong nga. Te lehse u Job ha ka por ba u dang samla u don ka jingsarong bad u ibeiñ ruh ïa kiwei pat ki mynsiem kiba kordor. Bad mynta pat ynda haba u ngat ha ka jingpang ha ka jingshitom, ki khun ki jong ki pat ki la sdang ban kren beiñ sa ma ki ïa u. Te kane ruh ka dei ka pop jinglong samla kaba bun sien haba ngi ïohi ïa kino kino ki briew kiba leh sniew ïa ngi, haba ki hap ha kano kano ka apot, ngi ïarkhie beiñ bad ngi ïakmen. Te hynrei kam long kaba dei. Lada kita ki briew ki la leh sniew ïa phi sa katno katno bad haba U Blei u bishar ïa ki, haba ki hap ha kano kano ka apot, kam dei ïa ngi ba ngin ïarkhie beiñ, kam dei ïa ngi ba ngin ïa ibeiñ lane kam dei ïa ngi ba ngin ïa kynkoh, namar kato ruh ka dei ka pop jinglong samla. Bad lada phi leh kumta ka mut kan wan hap kylla pat ha ka jingim ka jong phi ruh kumta hi. Namar kata lada phi ïohi ba don mano mano kiba leh beiñ leh khoh ïa phi, lane lehse phi ïohi ki don ki briew kiba riewspah kiba leh sarong ha ka spah ka phew, ynda haba ka wan lap kyndit ka jingduk ka jingkyrduh, wat ju ibeiñ ïa ki, wat ju ong, oh, leh ba riewspah mynshuwa, hynrei peit mynta la long kumno, kato baroh ka dei ka jingsarong bad kumta ter ter. Em, ngi hap ban ha ngi kum ki Khristan, U Blei u la ai khnang ïa ka ktien ka jong U Blei ba ngin pule ïa ka, bad ba ngin leh ïa ka, bad ba ngin mad ïa ka jingkyrkhu. Dei namar kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka ong ïa u paidlang jong nga la pynjot namar kim don jingtip. Te haba phi tip mynta lyngba ka ktien ka jong U Blei, oh, ym long pleng ban kren sniew ïa ki briew. Ki ma dei kiba sniew, ki ma dei kiba leh sarong. Haba ki hap ha ka apot, duwai na ka bynta ka jong ki, hynrei wat rkhie raiñ ïa ki, wat beiñ ïa ki, wat ibeiñ ïa ki. Namar kato ruh ka dei ka pop jinglong samla kaba phin sa mad ka jingkthang lyngba kata kaba phi ibeiñ ïa kita ki briew. Ki mat leh kumno kumno, ka kamram jong phi ba phin duwai na ka bynta ka jong ki, te ym ba phin ibeiñ ïa ki. Namar bunsien ki briew lada ïohi lei ba hap kine ki briew kiba riewspah, kaba mut khlem pep kin ïa beiñ, kin ïa khoh beit. Kata ka dei ka jingshisha. Te ngin ïa peit mynta ka Jingrwai Sngewsynei, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 12. 5, ka dkhot kaba 12 ka ong kumno? Ïa ki rangbah ki la ïa sdien na ki kti jong ki. Ïa ki rangbah ki la ïa sdien na ka kti jong ki. Ïa ki khmat jong ki tymmen ym shym la burom. Nga kwah ban ong ïa phi, ka pop jinglong samla, ki don ki briew kiba kim burom ïa ki rangbah. Ngan shu ai example mynta, kiba bun bha ki briew haba nga leit ban kiew ha kano kano ka kali, lada uto u driver lane kito kiba shong ha uto poh ka kali, lada ki dih cigarette, ki mar syn ïohi ïa nga, ki leh kumno, ki pynlip noh ïa uto u cigarette jong ki. Bad lada ki briew ki dang ïa khana lorni, ki mar syn ïohi ïa nga, ki stop noh, kim ïa khana lorni shuh. Te lane kim nud ban ïa tim sih, ban ïa tim sang. Te hynrei ki don kine ki briew kiba don kine ka pop jinglong samla kiba sngew sarong, kim kheiñ phi dei pastor ne phi dei mano mano, phi dei rangbah ne phi dei mano mano ruh, kim ju kheiñ snem. Ki don ki jait briew kiba long kumta, te ïoh don na pdeng jong phi, phi ruh phi long kumta, kylla kaba mut namar kato ruh ka wanrah ïa ka jingtim, namar lada phim burom ïa kita kiba la tymmen lane kita kiba don hajan jong phi, kaba mut ka jingtim kan wanrah beit. Ki don ki briew kiba bun ki burom ïa nga, kim ju nud ban tim sih tim sang khmat jong nga. Hynrei ki don kiba da ïohi lei ïa nga, ki tim sih khnang. Te ha kawei ka sngi U Blei un sa bitar ïa kiba don kum ïa kata ka jait jinglong. Ki don kiba mar syn ïohi ïa nga, ki dih cigarette khnang pok pok, don lei uba nud ban pyrsad tdem ruh sha khmat jong nga, haduh katta ruh nga la lap. U wan khnang dang ong, peit nga la thoh hangtei, wat nym dih cigarette, tang ba dih beit. Ka ong nguh re, kam don kata ka jingburom. Te ïoh don na pdeng jong phi ruh, phi ong, eh, balei ngan burom ïa kane ka briew, eh, balei ngan burom ïa uto u pastor, balei kine ki dei ki blei, bad kumta ter ter. Ngan ong ïa phi, kato ka jingsarong ka jong phi kan sa wan lap ka jingtim ha kawei ka sngi, namar ba don bun ki briew kiba long kumta, ki la ngat kyndit ka jingtim. Bad don ki bym salia, ki nud beit ban tim sih tim sang ha khmat pastor ne, ha khmat ki riew tymmen ne, ha khmat jongno jongno ne. Te hynrei ai ïa nga bad ïa phi ngin long kiba burom ïa ka ktien ka jong ngi haba ngi kren ha khmat jongno jongno ruh. Ngam da ong eh tang ha khmat jong ki pastor, ngam da ong eh tang ha khmat jong ki riew tymmen, hynrei ai ba ngin ym don ïa kane ka pop jinglong samla ba ngin kren pathar beit ïa ka ktien ka jong ngi ha khmat jongno jongno ruh. Hynrei ai ba ngin tyngkan ïa u thylliej u jong ngi, bad ai ba ngin kren da thaw, ngin kren da tda, ngin kren da kaba leh adkar. Namar ba kawei pa kawei ka kyntien kaba mih na ka shyntur ka jong ngi, kawei pa kawei ka ktien thala kaba mih na ka shyntur ka jong ngi, U Blei un sa pan jingkheiñ, un sa bishar ïa kawei pa kawei ka ktien. Namar kata to ngin long kiba don burom, ngin ym long kita kiba khlem burom, kiba don ïa kane ka pop jong ka jinglong samla. Bad ngin ïa peit shuh shuh mynta Deuteronomi ka lynnong kaba 27, ka dkhot kaba 16. Ka dkhot kaba 16. 27:16. Ka ong kumno ka ktien ka jong U Blei? Ka jingtim ïa uta uba lehbeiñ ïa la u kpa lane ïa la ka kmie, bad uta u paidlang baroh un ïa ong amen. Kine kiba don ïa kane ka pop ka jinglong samla, ki don ki briew ki bym burom, hynrei kiba lehbeiñ ïa ki kmie ki kpa. Kane lei te ka jingtim ka la wan lap beit kyndit kyndit. Ka jingtim kan long ïa kita ki bym burom ïa ki kmie ki kpa. Lada ki kmie ki kpa ki jong phi Ki leh ïa kano kano ka bynta ka bym long pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, bad phi pat phi long pyrshah ïa kata, ka jingtim kan wan lap ha ka jingim ka jong phi. Namar ki don ki khun kiba leh pyrshah ïa ki kmie ki kpa, kata ka dei ka jingbymburom ka jong ki. Namar ngi donkam ban burom ïa ki kmie ki kpa ki jong ngi kiba la kha, kiba la pun ïa ngi 9 bnai, 10 bnai ha ka kpoh ka jong ki. Kam dei ïa ngi ba ngin leh pyrshah ïa ka ktien ka jong ki. Bad lada don na pdeng jong phi, phim ju burom ïa ki kmie ki kpa, phim ju kohnguh ïa kaei kaba ki kren, lada ki kren ïa kaei kaei kaba dei phi hap ban kohnguh. Lada ki kren shabar ka mon ka jong U Blei, phi lah ban leh pyrshah bad ban duwai na ka bynta ka jong ki. Hynrei lada ki kmie ki kpa ki jong phi ki khlem kren pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei bad ki khlem leh pyrshah ruh ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei lada phi pat phi long pyrshah ïa kaei kaba ki ki leh bad phim burom satia ïa ki, kaba mut ka jingtim kan wan lap kyndit ha ka jingim ka jong phi. Namar kata to ngin long kiba nang ban burom ïa ki kmie ki kpa. Namar ka dei ka hukum kaba nyngkong duh kaba ka don ruh ka jingkular. Namar kata to ngin long kiba nang ban burom ïa ki kmie ki kpa bad wat nym long kita ki khun kiba leh pyrshah. Lada phi long ki khun kiba leh pyrshah, ka jingtim kan wan. Ka jingtim kan wan lap kyndit ïa kita ki khun kiba leh pyrshah ïa ki kmie ki kpa ki jong ki. Bad shuh shuh ngin ïa peit Proverb ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 20, aïu ka Baibl ka ong. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, u khun uba stad u pynlong uba kmen ïa u kpa, hynrei u briew uba bieit u ñiewbeiñ ïa la ka kmie. Wat ai ba ngin long kita kiba ñiewbeiñ ïa ki kmie ki jong ngi. Ki ma dei kiba riewspah, ki ma dei kiba duk, ki ma dei kiba bieit, ki ma dei kiba stad, hynrei ngin nym ñiewbeiñ da lei lei ruh em ïa ki kmie ki kpa ki jong ngi, namar kiba bun ki ñiewbeiñ ïa ki kmie ki kpa ki jong ki. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih namar ka jingtim kan wan lap kyndit ha ka jingim ka jong ki. Ngin ïa peit shuh shuh aïu ka Baibl ka ong, Proverb 30, dkhot ba 11. Ka ong kumno, don ka pateng bynriew kiba tim ïa u kpa jong ki bad ki bym kyrkhu ïa ka kmie jong ki. Namar kata wat ai ba ngin long kita kiba tim ïa ki kmie ki kpa ki jong ngi, hynrei to ngin long kita kiba kyrkhu ïa ki. Te ki la tymmen ruh ngin leh bha ïa ki. Lada phi phi leh sniew ïa ki, phi tharai ba ki khun ki jong phi kin leh bha ïa phi? Em, lada phi long kata ka pateng bynriew kaba phi tim ïa ki kmie ki kpa ki jong phi, ka jingtim kan wan palat ïa phi, bad ym tang ïa phi, wat ïa ka pateng bynriew ka jong phi ruh kan wan rah ïa ka jingtim. Namar kata kam long kaba dei ïa ngi ba ngin tim ïa ki kmie ki kpa ki jong ngi. Nga la ïohi don bun ki briew kiba haba ki kmie ki kpa ki la pang, ki la thiah pang, ki pan tang ka um ruh ki tim. Nga la ïohi ïa kata da la ka jong ka khmat bad katno ka ktah ka mynsiem ka jong nga haba tang ban ai ka um ruh kim lah ban ai. Bad haba ki phah kaei kaei ruh ki tim ki tla ïa ki kmie ki kpa ki jong ki, ynda haba ki la tymmen. Ki don lei kiba ki kmie ki kpa ki hap ban leit shong noh shapoh Mercy Home. Ki don kiba ki khun ki kti ki ïeh noh ïa ki kmie ki kpa, kata ka dei ka pateng bynriew kaba tim ïa ki kmie ki kpa, kaba kim lah ban burom ban kyrkhu. Hynrei ai lehse ki kmie ki kpa jong phi ki dei kiba duk bapli, ki bym ïoh ban ai ei ei ïa phi. Hynrei phi te katba lah ei ka bor, to phin kyrkhu ïa ki kmie ki kpa ki jong phi bad wat nym tim ïa ki. Bad U Blei ruh un ïoh ban kyrkhu ïa phi, bad U Blei ruh un ïoh ban kyrkhu ïa ka pateng bynriew ka jong phi. Namar kiba bun bah nga la ïohi ba lada ki dei kiba don spah don phew, te to ki kham burom. Don lei wat haba ki don ka spah ka phew ruh kim burom. Bad lada dei kiba duk pat kim burom. Tang ba don pat kiba nang ban burom ïa ki kmie ki kpa, wat haba ki kmie ki kpa ki long ki bym don ei ei. Te ïaroh ïa U Trai, ai ba ngin long kiba kum kita, la ki kmie ki kpa ki jong ngi ki long kiba riewspah ne ki long kiba duk, ngin ym don ïa kane ka pop jinglong samla kaba ngin tim ïa ka pateng bynriew ka jong ngi hi, kaba ngin tim da lade ïa lade. Namar kata ai ba ngin long kita kiba nang ban kyrkhu ïa ki kmie ki kpa ki jong ngi, khnang ba ka jingkyrkhu ruh kan wan ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Bad ngin ïa pynkut na u Mika ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 6, aïu ka Baibl ka ong. Naba u khun u pynjah burom ïa u kpa, ka khun ka ïeng pyrshah ïa ka kmie, ka pyrsa kurim pyrshah ïa ka kiaw kurim. Wat ai ba ngin long kita kiba pynjah burom. La ka long ïa ki kmie ki kpa ki jong phi, ïa ka kiaw jong phi, ki hynmen ki para ki jong phi. Ngi baroh ngi long ki hynmen jongno re jongno, ki para jongno re jongno, ki pyrsa kurim jongno re jongno. Bad kumta ngi hap ban long kita kiba pyndon burom. Wat ai na ka daw jong nga bad na ka daw jong phi ngin pynjah burom ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Teng teng ka ïing ka sem ka mad ka jingjah burom lyngba jong nga, lyngba jong phi, hynrei ai lyngba jong nga jong phi kan ïoh burom ka ïing ka sem. Lada ngi don ïa ka pop jinglong samla, ngi nang tang ban pynjah burom ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, bad ym don jingkyrkhu, ym don burom ha ka ïing ka sem ka jong ngi na ka daw ka jong ngi. Hynrei ai ba ngin bret noh ïa kane ka pop jinglong samla, bad ai ngin long kita kiba nang ban burom ïa ki kiaw ki jong ngi, kiba nang ban burom ïa ki kmie ki kpa ki jong ngi, kiba nang ban burom ïa ki hynmen ki para ki jong ngi. Bad na ka daw jong nga bad jong phi, wat ai kan don kano kano kaban pynjah burom ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Lehse mynta la dep jah burom phin ong, oh, la dep jah burom. Lyngba ka jingim ka jong nga, ka ïing ka sem ka la dep jah burom, hynrei nga ong ïa phi, dang biang ka por, katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, ka por ka dang biang. Namar kata to ngin kylla kaba mut. La shisha ha ki snem ki por kiba la leit noh, ngi la long kita ki nongpynjah burom ïa ka longïing ka longsem ka jong ngi, hynrei ai nangne shakhmat ngin long kita kiba nang ban pyndon burom pat ïa U Trai. Namar la shisha mynno mynno ngi long kita kiba ngim long ei ei, hynrei mynta pat to ngin long kita kiba long ei ei. Amen. Namar kata U Blei u kwah ïa ngi ba ngin bret noh ïa ka pop ka jinglong samla ka jong ngi. Hynrei ngin long kiba rangbah, compare. La phi dang khynnah eh ha ka rta ka jong phi, hynrei to long rangbah ha ka jingtip ïa U Trai, long rangbah ha kiei kiei kiba bha tam na ka mon ka jong U Blei. Amen. Te khyndiat ïa jinghikai, te nga phi ïoh jingkyrkhu, bad phi ïoh jingkyrkhu bad hi kawei pa kawei ka jinghikai, la ka long ka khubor kaba long enjoy bha, la kam long enjoy ruh, hynrei ka don bad ka jinghikai, bad haba phi pyntreikam ïa kito ki jinghikai, kawei pa kawei ka jinghikai, ka don hi la ka jong ka jong ka dor ban kyrkhu ïa phi. Amen. Te to ngin leit lang sha ka jingduwai ban ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei. A Blei ba ïeit jong nga, wan ban ainguh ïa me namar me long Blei babha, ko Pa ba ïeit jong nga. Ai lut ka burom sha me, ko Pa ba ïeit jong nga, me da kyrkhu ïa ki khun kti ki jong me ba ha kiba ju sngap bad shahshkor ïa ka ktien kaba khuid ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. To pyndam noh Pa ïa ki pop ka jinglong samla ka jong ngi, bad ngin long kiba rangbah ha me, ko Pa ba ïeit jong nga. A Blei ba ïeit jong nga, shimti ïa ki, A Trai, kyrkhu ïa ki, ko Pa ba ïeit jong nga. Ai ki ka met kaba koit kaba khiah, ka mynsiem kaba khiah, ka jingim ba khiah, A Trai Kynrad. O Jisu ba kordor jong nga, kyrkhu ïa ki bad to bat skhem ïa ki, A Trai Kynrad, haduh kaba kut, A Trai Kynrad. Kin long ki synran ki jong me, A Trai Kynrad, kin long ki sakhi ki jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. Nga aiti ïa ki, A Trai Kynrad, ki sangti kiba khuid ki jong me, nga phah ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong me ban kyrkhu ïa ki, ko Pa ba ïeit jong nga. Sngewbha ka jingduwai ka shakri ka jong me, ïoh lem me ka burom baroh khoit pan, te ba khuid ka jong me, Jisu ba na Nazareth. Haleluya. Amen bad amen. Te to U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.